lunch, like whatever happened. Da ka jingïoh ka jylla Meghalaya ïa ka song pisa Performance Incentive Grant kaba long 400 klur tyngka hapoh ka Jal Jeevan Mission na ka bynta u snem mang tyngka 2021 bad 2022, u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Public Health Engineering, i Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, i la pynpaw ïa ka jingsngew kyrmen ba ka tnat kan sa lah ban pyntreikam ïa ka skim Jal Jeevan Mission ha ka jylla hashwa ka 31 tarik u Nohprah. Da kaba ïathuh ba kumba 40 na ka shispah jong ka kam la dep ban pyntrei, kumta ka jingbuh por haduh ka 31 tarik u Nohprah ka long kaba biang. U la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen ba kane kan ïarap ruh ban siew ïa ki ram ki shah bapher bapher jong ka tnat. Ngi la jan poi sha ka 40% haduh mynta. Nga khlem peit ïa ka report, tang ba mynta kane ngi la poi sha ka 36%, te almost 40% mynta ngi la dep. Te ka sah sa 60%. Tang ba phi sngewthuh hi ba ha ka por ba ngi dang sdang, namar ngi dang sdang 2019, te ka dang long ha ka initial stage, ym pat ïa sngewthuh bha, ka dang suki, dang bun ki jingïabatai, ki jingïapynsngewthuh. Te hynrei mynta pat de kita kiei kiei baroh ki la shai, ka long beit tang ban pyntrei ka kam. Te ka la kham stet shibun, phin ïa compare bad ka performance ka mynshuwa bad mynta te ka ïapher shibun.